District Hub for Empowerment of Women Department of Social Welfare harangkat ka Ribhoi District Cricket Association kila penlong yaga cricket talent han nin kasngi ha Ribhoi Cricket Academy hamadan nongkra kaching temu jong kane ka program kalong banjit yaki kun samla kentei ki badan sap ha kaching elekai cricket ha ka district ha kane ka program lawan meresim banta kumba sap hongot ki kun samla kentei naga dong Ribhoi District ya kane ka program lapnia de ki official naga RBDSA bat ka DHEW Social Welfare haga jingi don kan uba Renol Kharkamni u President ka Ribhoi District Academy u Coach Sri S Newar jong ka RBDSA kakong bayahun melimngap katukot jong ka RBDSA ki official naga District Hub for Empowerment of Women Ribhoi District hapo ka Social Welfare ki bakentup kakong M Kharbi Q ka District Mission Coordinator uba S Thank you uba D Rapsang lembat kiwi de kani ka program kalong kom sibenta ban kentiwi ki kun samla kentei ha ka jingile kai cricket ha ka District Ribhoi hi baro kawai Namat ini ipa ilawan bu yang asykan ni ketrikat bat bakajin kemen kemisin iwan bu yang asyane bat kejicang jangan kemisin aku abaran syane kuak ban yuk kam kan ni ketrikat bat ban aip sai ni ipa kena meni kemen yang nama bangawan akan ni trikat bat ngasuk kemen ba isa dipilih kai bahaya ka trikat handai wak lada sini kong ngawan ngamla reban kem ya ketrikat ngamla reban lek bahaya ketrikat handai ngepesyang ban lek bahaya ketrikat yang ai ku play shibun ini pabat ila kesan yang nadu mesin kum kariu kan thei ka ba ni ya trailang ka sports ma khata ma ka cricket ni sem barbor ba panwat hi ki player kan thei ka long ka ba katnis na mila ya persyang handai ni yo hendiat ngot ki player ki ba tibet te handai hamta ka sien te long nila sungu ya ka department jong ka social welfare haji trailang bar ka RBDSA balawan ra kan ni ka talent han habangi la yo kumba sau pu arngut ki khna but ngagit scam bana kini kisau pu arngut kibun ki player ki ban mi na ka banta ban represent ya ka state aku aru ban ai kulei ki kimi pa ki belayar support kat ni ki kun nyar ban sem kum hang ni hapo Ribhoi ban i ki kimi pa ki ba kat chabangi le ki talent han ki yu i ba ki kimi ki pa ki ki ba pun shulur ki ba ki wan ban support ki kun adu hapo madan te nang ni sakpat nang scam bagi kami pa kin dang pun susu iki kun juki tang bakin poi kam sakti jongka thong te ka kwa rubun ai play president juni ba Renol Kharkamni nang ta ye i ba tailang te kwa ban ai play ba lebi ibadun lang be akan ni ka RBDSA team ke jungi bat khamtam ba Shankar Newar belong i coach but nilai i kat no ila penni ki players ban contribute nam ta ka state te ngangi scam bakini ki sau pu arngut ki khna ki bawan man ta ka smi min sai i ya ki ba sisen ka smi kin long kita ki klur jong ka ni ka state ka jungi ngakum ka kami nga yo ka kubor leng ba ka way ka notice ka bangai i baki parlong jonga ibu haki WhatsApp te kumanga ba pa jong kaying ni kani ka notice ba kadon kani ka cricket association te nga ba pangila liu jingmut ba ka bahashi ka de lada ni alam ni kini kikun hakani namar ba ngimkwa ikikun bakin sudon tang ha bakin tip tang ya ka jingnang ka jing start ikwa ro bakin don ha ka spot bakin im ha ka spot namar ba ni lada kikna kidon shisha rengkat ba ka jing pule rengkat ba ka spot kamut ka penlat shisha iki na kinu tikam ibasniu kubangi i hakani ka juk menta ni nadu kumba udrok suru la jelle tela da ki khna ki im haka spot ki im ringkat bagi jung kule matharai ki la chibun lagi jung sniu te kum tangi ba pahi dang step ni mi na la ying bengin wan sha kani ka shinong nong kha ka ba ngasingo ban ai ki play shi ka de ya kani ka district hub for empowerment for women of Ribhoi district te habangi lapoy kani ka jaka kapan tik shisha ini kum kimi tikpa habang ui kinong peniat jong kani ka cricket ba kilong kita ki ba sebun mensim ang taki parya ru ini kapan ai mensim susu ini bani i ki kun ba ki layo shisha ya kata ka jing ikai ang ni bat ni ba yo shisha ya kata ka jing ikai
ka ba itenat bat ka bala ban kilan met bakinyo ya ka met ka bakoy ka bakia bat ni kermen ru paling ba jong kani ka district hub for empowerment for women kada ki kun jungi ki syak selek nani bangi kum ki kimi ni don bet kata ka mensim ka bakemen barengkat ru ka ban kalaway ba kanay na kabanta ki kun namar ba ni isya ba kani ka cricket ka ay mensim ye ki kun baling ba kani cricket kiyo kam yo jam kiyo kalat kamay mo la shay sisni hadin ba ki lajit na kani ka cricket tang kini kencin ku shibun